dekat kajing maham kerba fly pesan ni tentang kajing maham sya kiba kami luk liak sya ka hukum bajanai kaketien yai kami lapin kelan aga gerik para kupas ka bomot bandem ban ngu kamet sekamat stoop down yang tipereng kenang menyok pet ba kamajan ngajut yi bhai ka ni de hangi sentrang kentai nai karan kentai tanai karan ai nuksan sentrang serang apa khut tamai unju khut bujubu ka yit satai khut ni na chinga em litur sajan kumni ban pet kumni sendan kum ta la khot yang ngi ban le ka tin jong blai hajan le chi ka tin jong blai ka ba e aban amen dai ka jingpin kelak tin jong ka bible khasi ka bathmai ka khamsai ba bi de bi ka khot ka ong kum ni hanrai uno uba pet bnya ya ka hukum bajanai ka ba plat lut ya ki brio uno uba pet bnya yet bnya oh dalam bnya ba ya tin jong blai dan ka por bla khamslam jing sakri ni islam e pastor keren kadai yang ni mengin bnya ya ka tin Sibo mentala raja bakadan kaksiar 6 kilo aplau yeng jongpi kanangan na pleng jongpi banti tang 1 kilo rakti ha banti kano kilo oh banti lat para 6 kilo pinwat ro ye langdon lara ye kaksiar bakadan jadok pile kumta tam siya tin yung blade eh tilot kat mayo kat badon kenang mayo jing saya ka judan ubriu kan yuban ong yang nani man ong yupi lara java ong pikwa sipokulur ne pikwa sanlak ne judan man ong atak sanlak pito judan dai balai ka tin yung blade pat kamlong kumta Balai Jakob ukhat ye ka ktin u blai ka hukum bajanai ka penlat lot. Ingat kamstet. Namar habangi jet ban ko ngo ya ka u blai penlat lot yangi. Sam Yones kran chpang jong kata ka jinglat lot ang ne. Ka thau ne ka kran ne ka so dai ban ong ba ka jinglat lot na ka bo jong pop Yones nong baprar ko blai pesau. Lar ja bang ipindan kami ya ka yet kmi jong blai na ka benta ka jing toy ha ka jing em ka jongi. Ka dai yangi bangin aipor ban pet banyak bahasa kaktin jong blai da ka jing pikir baro da ka jing khatau baro ka jing pet luk liak sa kaktin jong blai kam bha para mangat asakan kan da kaktin basai ban ai tang san minute man kas ngi ha kaktin jong blai kam patbiang so ya dei beston tas ngi Kapat biang perawang ini bin ai por tang 1 minit tang 10 minit ya tin jong blai ikin thai kim ju shim ya ka por ya ban pe ya ka yet tang 1 minit kadang ngona pleng jong ikin thai ba wan ji sanction em ta ba ai por tang 1 minit ha ka yet mana ra pinang man le kum ta ya ka do ka ba bida shong de ki minit ki ba khambun ka no tham fe ka tin jong blai ngakar pa cepi pra dei yang kuat kan tho ngakar pa man na smoto le pi shong khambun ka tin jong blai pin ji i ka jing kla ka jing pi kini ba pet chi ka tin jong blai ki yo ka jing kerku mara to khat kan ya khamster to khat ko ba khat do to ka khat ko ba arsan ong suk kita ging ki bolong ne nong le e ka tin ki jong blai ka tin suk ka mat long bla ka khu ko mai la ta ka khat ko ba ar tin nya phai no suk ka ta ka blai ka na shphang ka jing riu blai ba shisha ada khat ko ba apun riu pinyo tin nya phai ka jing blai ki khat nya kam step
Larang nunuru apa yang jong pi umut bau long kan yu baru belai bau mungkin cara lau telit hendrai udah syukur no elak donot kata ka jinglong baru belai uni ubrio ke batala talen ke jinglong riu belai ke basungur bat bambit tingit akmat jong belai baru pa kalong kenekin ban let kami ya ki konsuat bat ya ki reguntai ha ka jing sitom jong ki bat ban rino ya la de ubak lem tho pria na ka jong ke perthai dan lai teli ki jinglong ki bapen pau ya ka jinglong riu belai besisha kat kum kene ki atli ki atli ki kot ka baning ka jing sin shar ya lau telit kino ki bala ya ka bentek la kam ya ka sintor jong ki kira kiba layat ha ka lenti jong ka jing lat lot namar kata kila ban sin shar ka jingkwa ba shapok jong ki naba kila kongo ha ka ban le ya ka hukum ba janai ka bawara jing lat lot ka jing jong ki na ka bor ka pop uno bat ubam sim kia man sin shar la utlit uskor la de ka ba kam ba udan ya ka jing im baru play ka tin syukur la de hane la de ni pikelan ka great kamut banya lamba kelal ne ban ring pa ya la ka jong ka donut Bankam Jakob kata kerukum im bakadai ke jing im ke berubah haringkat berkat jing bam syarai ke jing bam kontrol lo tulit kadai ong Jakob ke batalen ke bam songkun lene kadai ke kam ke bam nyaper na ke jing mani belai tahu Aga ketin Greek kani ketin thalen lasim na ketin Matthias kemudian bam seiso bam mentoi batli bam yo nong kini ketin Matthias kajupunan kamha syaka jing mani belai thau aga Bible ladak ni ong mangi em ka jing em ka beriu belai hanrai ngim sinsar ngim kontrol utli jengi ngim ya phe na gibreu ba mani belai thau Om Jakob. Tapi Pak Jakob. Lagi tahu teng telit jefi jurong hendak no. Kata Jakob kaya tu, ada kat no pat ba kiktian jengi ki jurong no telit jengi. Lara telit jeng pi, upapan mi ktian jurong ba ada kata lek dah kum ni. Ya, sekolah kadur, lain aku teh, zip nak sebab, lane lek aku meru, dan dah do clip you tu telit jumpy like keren lamber tu, ngaju lek aku no, asyak ngan batai, nalabun ketin anda bakal ada nggak cepat kenduk jeng ketin jeng pelai ngalek kumne kebahikai ketin jeng pelai lek kumne peramu yu telik jeng pi bu syajarong jeng katai asintur jeng pi keren berpinang film satu syuam lek kum tahu peramu balak ledan ke jeng shoy pi kene rak syajarong tu telik jeng pi hang ta pinang keren syuam Nang tak kabar, JINGIARAP iki baduk, bat ki RANGLI. Kata semen berim ke hikai kini ki artuli ki bau Jakob rula banjur ha kani ke siti kata kalong kongo iki ketin jo bat le isne ki baduk, bat ki RANGLI po ningkong Samuel Isaiah Hosea kan spang jutane. Kenau peramat ba kajing im baru belai mesisha ke top ki kajing sumar ya ki batlat bor ha ka im lang sa lang kum kiri kun thei bat ki kun suat ngis ngongo si kedai Ya kabalang kani kajaka bakadan ni kani kakam kabajulek berbo bani kersan nem ni kum kini kibat lot bor. Nga songo ikajing ai kajang pi para banget nawa ngiyo ban ai da kata kajing ai pi shikini ken kibadan kam. Tu try nang kurkuy kabalang pada ngilang kum ju kabakado. Kajing penjanai ladi na kajing penjangai ladi na kani kapertai. Uno was yubla syak sispa ha da Jesus Christ udah jing tahu buat mai bagi jing long rim gujong gani ke pertai kandai banyak sensar lo jongu ne lo jengka namar kila yakno lene lapenya klat iki na bor pop ken mau bakum ki banget ni don ha gani ke pertai hendai nyem dei jong gani ke pertai pak amen
Namari ma nyimdei jong ni ka perthei nyimdei bin punya serjim le di ringkat bat kerkom le jong ni ka perthei. Oh kani ka dur ka bakadu kan ai ka jing batai ka sai ka dara pet kani ka dur. Ti brio hang tei bam kwa ban punya khlak no na ka perthei. Kedup it bet what pet chino Larapi kwa ban imriu blai pihak ban pin kerbang le di da ka ba pin kwa ban im ko ba im ki brio jong kani ka perthei ka hikai ban le ki ni ki ba ye persyak ban blai. Jakob nang wasau dekat ke wasau Jakob ukran syai wong kum ni ngan puli ke tu ke kentien kham tam ke tu ke jingkeli ke bau wong kum ni hato phim tip berkata ka jingalang lok bat ka perthei ka long ka jingson yo blai larang yalang lok bat ka perthei nyejo ya jan bat ka komle jong ka perthei Jakob ukran syai wong ni dai jinam shon jono jong blai pra banget ngam yang ne ka ban kan tho ye phi ngam yang ne ye ka bangan ben ye no ma yang ne da ka ne ka chu prakhat ta ka long ma ye we re phi pa shlo pi to ngin ya phai ngin ye im ko bai kai ka ti jong blai oh nyimbiang nyim telat nyimbiang ni telat ni hap ni putut ni tersiang blai wong kum da malong mangau ban khli pi kasian pato yakit lingkor lam iwe to nyarap ken mar kelyak ngadwai nang ta jongpe dwai nang ta jonga nyarap nang ta jong kiwai ye ka bikin poi ka bikin em ka jing ka kum jong persis agar pari ka praise worship team kan wan jadi khmat kan lam yang tu jirwai ba khot musil jong play nama de tang musil jong play hi ni li pa ju tu ka jirwai inyarwai ni jirwai kerpat ho play dong ko try one chajan jong ni namar ngilawan chajan jong me try jingem janga long ha me ring yang a chajan jong me oh tu abi ngoi ka jing putmai ka jong me play Shwaya ka bangin niya like ding ba jong kani ka jirwai su try tu nginya dwai shon tay le di kerpat dia ka music kanang ya arta kini yang lang ni ka por Duai nam tayo lagi silat tayo ni kapon. Duai ni kamenta kinangalam jeng kabalang ni. Duai ni kamenta jengang duai pa jeng pi. Duai markebyang. Ukupa jeng iba. Sungo iya kakti. Kapakadaw kapapun i. Kapapun syay. Kapapun kento. Pakamno kan. Kapanginang jan siya may ginagawa. Anong pentamay kintraya ni. Hallelujah. Panganlong ta udang snow at nomre. Bangina kintraya. Biya jibe, kabarulay. Bangina kintraya jan. Tawag dia, ito ka perthei. Kapadbor na may katrapi ng kamangan. O Jesus ko katrapi pa. Nitrat ada wana tas was. Ubtang iwan sijan jong me. Benan kam mami kintraya ngikat mami. Ring yang asijan jong me atray, but having a snow you to mind. Bangina kintraya. Bangin kat kum kaktian kat jong me kintraya. Minyan penan buram kintraya lagi. Nakaman ko bukod jong me kintraya Jesus. Hallelujah try.